ki khubor ka batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam da ka Oswell Suk hila banyo na barok kidukan. Buntili ki ATM gila Shah Pynpra hakapor lipding nega load shedding bat kila don buntili ki jaka baja kani ki jingja ka bagi nongtu kila persang ban khlong ya ki bisa ki badan hapo ki ATM machine. Superintendent of Police City wa Vivek CM haka kerwa khubur ula pente bagi pulit kila yo kam we budi budan keti ban Pynpra ya ki ATM halai mkhra rinja bat laban. Ki pulit kila yo kurup ru ki jan ki pla bat ki shatri ki bala penan kam ban Pynpra ya ki ATM bat ka jingjular barok khaj kalakot syak shpau lak nangka.